JR la wan ïakynduh ïa phi dei. Hooid, JR la wan ïakynduh, naduh ba pyllait ïa katu ka ayu ba kren ma nga tu. Hooid, hooid. JR la ïakynduh. Te kiwei kiwei sa ïakynduh hi pat nga, la don kiba wad ïa nga. Hooid. Te wad te ayu mo. Phi la peit tu channel nga ruh ka la bun bha ka views tu phi tu. La peit na. Peit. La bun bha kiba ïa comment. Ai, ki ïaroh bha namar ba kumta ki ong ba. Hooid, te sa kawei ka long ba nga mut ong ïa phi kumne mo. Ba ha kaba ïadei bad nga, nga mut ban leh kumne ba nga hap ban dawa noh, namar ngam dei u MLA, ngam dei u MDC mo. Nga mut ban ïarap noh ban dawa ha kaba ïadei bad katu ka block hapoh Mawhati te ha mynta ki pat ïoh ra nga mut ban plan noh pynmih ïa ki. La ka sa khubor na ka mynta katu ka Mawhati constituency haduh mynta kam pat ïoh ïa ki. La pathai khubor ïa ki block hapoh Mawhati te nga mut ban kren ïa kata ban sniew sha ka sorkar, ba ka sorkar ban sniew noh ïa ka jingdawa jong ki paidbah jong ka Mawhati. La ka jong ka block, no? Hooid, hooid. Mawhati Center, te ngi dei Mawhati. Hooid, hooid, hooid. Te ba ha ka long ba ngat ngi ne ki snem ki ba la leit noh ba dawa shi dawa, dawa shi dawa ba ka sorkar kam pat sniew ei ei. Ka sniew, ka sniew ei. Te ngan sa pyrshang kaba lah ngan kren ïa ko YouTube ba khnang ba ka sorkar kan ithuh noh te. Ne kumno ne? Ïa ngam biang kata. Ka biang ha kai mana ka lem. Ha katu ki don ruh kiba comment em tu hapoh YouTube ki ong ba ma nga nga la shu pyndonkam ïa phi. Te nga pat nga ong em. Te ba nga pyndonkam ïa nga. Te haba ki donkam ïa nga te nga hap ban upload em ïa ki video ba ki phah ba ki te don kiba ong. Nong kiba beiñ ïa phi se. Nga ki ong ïa nga ki ong ba la shu pyndonkam ïa phi te. Te nga ong kam lei lei namar kiba sih ruh katno, kiba ïoh ïaroh ruh katno namar ba jinglong Khasi jong ngi te mo ki khong shalangmat ruh katno hi ki briew kiba ïa kyrshan lang ruh katno hi. Te ka dei ka jinglong trai jong ngi. Te kam pher re nga pat te nga shu ong ta. Nga pat ka shu kut da ta ta. Te nga namar phi post ma phi te phi ong nga pyn upload lem ha u channel jong nga te nga pyn upload ki video jong phi te ka video jong phi ka viral ma te. Mat te ki briew ka jinglong Khasi jong ngi te mo mat long ki dait te. Te kam lei lei re kata. Mana long lyngba ki video jong nga lyngba ka jingleit kynduh jong phi Bah Ardent te phi la ïoh ïa kynduh jong Bah JR ki YouTuber kiba la kham biang mo kiba la lah ban ïarap te long ka long ka jingkyrkhu ba khraw ka ïa phi ym dei ba. Hooid. Kawei ka long ba ki briew shu kynduh ba ïa phi jeng mo. Kumno kane? Nga ong ba ki briew ki kynnoh ïa phi. Em lei lei ïa kata ngi ki YouTuber ong kane long ngi ngat lai pyrjait hi ki kynnoh lai pyrjait tang ba kam pher ïa kata. Ngi leh kaei kaei kaba bha na kaba bha tam te. Lada ki ong ruh kan myntoi aïu hi. Te ngi ai ka jingïaroh ka ïa ki namar ba ki la peit ïa ki video jong ngi mo te ki comment kam lei lei kata. Te lang ka jingïaroh ka leit sha ki ka namar ba ki la peit ïa ka video ki la ïarap ban peit te lada ki ong kumno kumno lei lei. Ngi ka ju don tang kumto kumne phi ba na phi ba bun ta phi biang phi. Long ki ïa kyrshan hok te don kai iwei ar hangno na pdeng 100 te iwei te kam ta em. 100 u khaw te ar tylli lai tylli kuba long kam ta ke. Te lei lei kata te ka hait long bha hi. Ho te mut ong ïa phi lano pat ïa kynduh ïa phi. Te shano ka bana ne kynduh ngan long shatu sha ïu phi mut ban ba ngan wan shatu tharai. Nga kwah ba phin ïa kynduh kyrpang te. Ym dei la kata ka jingai, ym dei la kata ka pisa mo. Nga kwah ban ïa kynduh markhmat bad phi te. Ne wan la shai ne ka dei sniew mano snai. Oh, acha. To ba nang sa leh ngan sa phone ïa phi shibit la miet mo. Ha, namar lashai ka dei ka sngew te. Wan update noh kan, ïa u Mawlasnai te. Namar, oh, wan update noh ma phi, da update noh ma phi. Ta ne kane ka ïa u Mawlasnai jong ngi, jong ta ken mo. Da long sa kren ma nga ken ïa u YouTube jong phi khnang ba ka mano channel jong phi un kiew shisha hapoh ïa u te. Na kamno ne? Ka biang. Ym dei ruh ka MLA, ym dei ruh ka MDC, ym dei ruh kano kano long. Shu ïa mar ma phi shu ïa kane kumto kumno kumta ïa mo, ka long ne kumta. Ka long. Nga ruh la sem te ba nga la kwah kynduh ïa phi tang ba nga ruh briew ba bylla ba ïa u man ka sngi te. Long nga jynjar em te lada phi ong te lashai ka sngi te. Lashai pynbeit ba shu la met ba na tang sa phone nga ïa phi. Oh, phi thep SIM card ha ka phone ki briew ri, no? Oh, ïa thep SIM card ha ka phone ki briew tang ba. Shisngi mynta shi taïew te nga na pyndonkam ha nga hi, kane ka mobile. Oh, mobile ka ba ha ïing. Oh, ka dei ka mobile ka ba ha ïing de kane. Te ngan sa ïa u nga shibit, ngan sa phone ïa u shibit kate. Oh, biang shibit. Ym ruh ñiew ktien to, lada phi phone ñiew phra ktien to te ym ïoh por shuh. La thiah. Ade ba na la ba thiah kloi. Phra ktien, phra ktien la thiah nga. Te ba na ka lem tata. Ka lem ta ki jaiñ, ka mele ki jaiñ. Sa. Te ba na ta. Khublei ta. Nai phi ruh. Ai ta. Ai nguh nyngkong eh ïa U Blei Trai Kynrad lyngba jong kane ka por ba nga la ïoh sa shisien pat ba ngan ïa kynduh biang ïa phi baroh lyngba kane ka audio ba nga la ïoh ban ïa phone biang. Bad ine ba na nga tharai phi la shai ba nga khlem pyndonkam ïa i. Ma i la pyndonkam ïa nga katkum kito ki comments ba nga la ïoh ban remove noh kiba ong ba nga la shu pyndonkam ïa i. Te nga kwah ba phin ym ngam ha ki jingsngewthuh bakla. Nga shu pyn-upload ïa ki video ba i la shu phah ïa nga lyngba ka WhatsApp. Kane baroh ka dei kaba i la phah ma i. Kiba bun ki ai ka jingïaroh ïa une u samla ba don jingduna ha ka rukom ïaid, ka rukom ïeng ka jong u. Ba u dei shisha u samla uba da shlur haduh katta katta, u bym ju rit ban kren ïa ka jingshisha. Hynrei ka jingthmu jong nga hangne ka long ban shu pynshai tang ïa katto katne kiba rung bad ngam ha ka jingsngewthuh bakla. Bad ngeit ne phim ngeit, kane kam dei ka film ba la shu shna ne la shu direct da ki director. Kane ka dei jingshisha ba ma u hi u director, ma u hi u actor. Nga nga shu pyn-upload ïa ki video jong u. Kata ka dei jingshisha. Te paralok ba ïeit, nga shu kwah ban pynpaw khyndiat hangne ba nga dei uwei na ki YouTuber ba dang duk tam, ba dei ruh na ki thaiñ nongkyndong. Kumjuh u bym da don ka jingshemphang haduh katta katta. Hynrei kaba sngewtynnat pat ka long ba une u samla mar shen upload kawei ar tylli ka video, u la ïoh noh da ka kam ri sniang na ka block nangtei na Bhoirymbong. Hadien katto katne por pat nga pyllait sa kawei ka video jong u ba u la phah ïa nga lyngba ka WhatsApp. Te u la ïoh ban ïakynduh ïa u JR Storyteller bad u la ïoh jingïarap ruh da ka pisa. Te katno ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong u. Phai pat ha ka dei bad nga zero na dong ha dong. Nga khlem ïoh ban ai ei ei ne ban ïarap ei ei. Namar nga dei tang u briew uba thylli uba suda uba shu bylla mynsngi bam mynmiet. Te kam pher la ngi don ha kano kano ka bynta. Ngim dei pat ban klet ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw uba la buh ryntih ïa ngi kumne kumba ngi long. Te nga pan map ruh na phi mo kum u briew lehse ngam lah biang ha ka ktien ka thylli, lehse don ki ktien kiba kum kata ïano re ïano, te phin ym thew ïa kita. Sa ïa pynbeit lem lada lap ïa ki jingduna. Sa kawei nga kwah ban ïathuh hangne. Balei bad ha kano ka rukom nga poi sha YouTube, ka jingshisha ba ngam poi pyrkhat ba ki don ki video ba nga shu upload kai bad i khun jong nga, hynrei ka la viral ha ki social media bad ka kiew kynsan 1K subscriber. Te don ki paralok kiba la ai jingmut ba ngan pynim ïa une u channel jong nga. Te nga la shu pyrshang katba lah. Hynrei ïa ngi ki nongbylla kam dei kaba suk ban struggle ïa kane ka lynti. Wat la katta, ka jingsngewnguh kaba khraw ka leit sha phi ki paidbah ba phi la kyrshan ïa nga haduh kat kine ki sngi. Ngam don ei ei ba ngan ai ïa phi. Hynrei kyllum lang ïa phi baroh tang ban shu kitbok kitrwiang ba phin ïa bha ka kam ka jam bad phin ïoh ruh ka met kaba koit ba khlieh. Blei ka jingsuk un don ryngkat bad phi. Tang kine ki ktien. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.